kublai pi baro ngi nakaliang jong kanong po constituency political committee NCPC in pelong la syai kasi ya ka signature campaign hak by day baru neu surang na umden nong po umden Sonapur Road la syai ka katsantarik September arhajar arpulai kaban salong hangti hayom dan kabade artat keju kasi kabade kasi yo dia nakliang jong ka NCPC kala rai ban pelong ikat ka signature campaign hak de jaka hak bangin pesol ke sarkar bangin dawa bangin de ban yo na surok betmai namar ba ban ong ban su serdep na kapor sa kapor kadai sisa ka ba kta ingi pa ba namar balai dai su serdep tang da khandau bot mau portlang la ya sum tedam poryur ngi lai sum kti ino le wan tangi kerpa di ki pa ba baro lang nadu ki kun samla ki kente bat senrang ki longkemi ki longkpa ki seng balang ba pher ki rang ba snang ba pher nang ta bat ki driver taxi ki driver jong kini ki kali ki ya yang lemba jok ni ka surok tingi khot ngi wari pi baro khot ba pinya snok tilang khanang ba kani ka jing dawa ka jong ban pasaw sarkar ngin poi shau thong jong ka jing job lengba ka jing snok tilang jong pi ibe ber pi we kublishibon